U Blei pangit berteng dengan hangta beberapa kali menjadi Jisu Khrist. Berteng dengan jiwa jemaah, harga berteng Hynrei omjol tak berteng. Nongleit jingleit ni long ha hey cái ingshongneh jongngi hangta U Blei Jingtynjuh ba jinjar ha Pyrthei iman Kumba U shah U Kynrad shongduh Jingjynjar jingshitom ha Pyrthei Kumba U Jisu Khrist la jingim snoh kular iarap shitom shipa Shong